Ni pedang subhai pi baro asani ke program jengi tu tip yaki an. Kapang banginya pelio mentar kasngi kalong, ka jing baha jing duna bat ka jing mentoy jong ka online learning hakani ka por pandemic. Ibadot nangkat lambat ni ban pencai halor kani kapang ide ikong Jennifer G Senram ibadai ru estate planning community mobilization gender coordinator jongka Siman bat SSE Shalom. Tekong menu bat balengi rakhe yakani ka students day. Hoi yakani ka students day hi ngi announce ka UNO mo. Ba yakani hi lai nam ya i Dr. APJ Abdul Kalam ba bam kwai had baru blai. Namar yakajing ki yakajing hikai. Kajing kajing hikai, kajing long jan, kajing snow snow try na school. Iju berbor ki kena. Ide ru scientist ba pauna. Itai i president jungi ba khatway jong kari India ka jongi. Te na kata daw ban ai nam ya iken. Ya kata ka World Students Day kala declare ka UNO hiken ba hakasngi ka birth anniversary ka jongi ka bade ka khatsan tarik risau. Kiki berbor kila ainam nak kata ka World Students Day. Tekong ka kani ka online learning. Ka online learning kadai ki berbor kadai nak kini ki core computer. Nang tade nak kini ki mobile phone ki jongi. Mde ki mobile phone ki basulong simple mo. Te hendai ki most ki ba kampandan kam hi ki on ki Android phone kita ki ba ngila ban access ki social media ki jongi komi ki Facebook yaki email nang ta de yaki WhatsApp ki jongi but other social media so te kom ki online learning hi tangi ki media yaki ki naga Doordarshan kendra ru kombangi don menta kasni hangni nang ta ngi ju ai ki All India Radio ru hi tang de ngi da ju ai ki Jio TV ki lead kito ya kini ngi ai kini kita ki online education te naga sarkar India hi gila jet ki channel kumba arfu south ki channel ban ai kita ki online education kumha kini ki daka dish tv mo ba pher ki don ki educational tips jungi khna class 9 don ki khna class 2 ki don ki poems ru Jio TV shu ai ki poems khna so these are all online kita ki online education ke bangi angke Hatu ki khana hakani ka state ka jungi ki biang ya kita ki digital devices lani kitiar core computer kita ki Android phone hakani ka state ka jungi ban nakamenta ka ni ka online learning ban syakran kelum hi te haka urban sector ka jungi hi kumba sanpo pra percent approximately kidan kita ki Android phone kita ki digital learning jungi Hande dangi pas kiri nong kondong patte accessibility ka duna kan kumba khat khandai percent ki bal dan ni kini gilat kilenti jung ta ka online hande dangi 5 ki TV majority ki abon hi TV wat lagi de nong kondong ne hande ka taru ka jing pan ra ka tu ka por pen ki educational ki program mo na menta ka jing nang jing tem ki class wise le si dan sakalait pan tu ki jing jar ki don hi Ti nakata daw ngi hakini gidur ngi si ai kita ki online classes ki jongi ngi si ai kita ki program ki jongi ken te ka benta ka ba ka education department kala shim na ka benta ban bridge ka gap na benta kan bridge ka gap jong ka learning bat kini ki khana lani banya penya sno ya ki khana bat kani ka pule ka puthi nakata daw kumbangan suban biang ya ka ju ba ki online hi ki ya ikam ba kani ka urban ka jongi kumba 58% kumbang omen ya 100%. Ti yakini tengi shuki notes na kino hikai ki lesson ki video ki poi kenya ki make pa ki jongi ki mobile Android ki poi ki videos ki online lesson ki worksheet Henry pat dangi pe ka learning gap jongi khna pre ki bam dan kan ki facilities pre ki kino hikai jongi ken hangne ki trish tam palat ki khot ki make pa ki batai ki worksheets bede ben le kini kitai ki pa ban wan shim ki koni ki pa ha to ka por tang khang dam ki kimi ki pa ki wan school visit ki wan shim ki worksheet ki wan shim ki jong ki khon ki jong ki le ek ndu ikino hikai da ka ba maintain ki protocol ki SOP ki ba la issue hi da ka sarkar Meghalaya hi dadap nang tapat ki sara syeng syasam tigin sepen batai ki khon la ki khon pat gidan ka jingbam so tho halor jong gitu kini ki shake shu phone pada ki bon ki badan phone mai ti mobile phone iba
ibadagi kita kiba mensyua kiba syula taman phone bam dan social media ordinary phone gitu ki bon hi bagi don ki ju phone ki no hi kai ki jung ki ban kli ki ki lessons te hakan ka dur hi ka to ka por lockdown hi ki la pa de ban yo ek ki education henry haka ar phundai tarik per jo ar hajar jo benai September ni ka sarkar Meghalaya hi hapo ka department jo education hi kila issue no ya ka to ka notification ban pelong school te ban pelong school pa de long ni ken ki tu khinaret hadu class 5 ti hapo urban hi ti kimpat ai lat ban play school namar bale namar fi ka case ka bon ka shong ha ka case to case ndai menta ki las dang hi ban play tu barit ru ban long ka school visit pan da ka week notification bat kila ndai ki khna class 7 class 6 class 7 gitu kila la kan ban isha school da lum ta tang ba ha ka jaka ban bu no ha ka shubu menta ki dan sau phungut ki khna ha ka week class ti ki divide no ya kita khna ar phongut ki phawan no la ka jong ka por sa ar phongut ha ka wi ka por la ni alternate days kenang ba kin maintain ya kata ka distance ka mo ka ba kata ka jingjingai ka ban ruput bala bu hi ka sarkar man lait ban ya you know du khnyang jingpang te kum ta ka ya ki khna class he ki college ru ka ya kum ta kum ju hi te ka kata ka jing kumba phila batai mentan ba ki khna kla le cha school ti menta ki hab ban follow ya ka to ka SOP ka jongki ka ek menta ka benta jong ka school ba kinyaram ikini ki khana haba ki le ikini ki SOP jongki te haki SOP hi la da mention clearly hapo ka yu ning pong ning sharp ya ki nong hi kai ri ngila tho kata ka notification ki ngila ai ki order ki school ba ki nong hi kai ki di ban yo ya ketika ki di ban shemi ketika namar ba om ba ki nong hi kai kin ban kin la kinong ra yau to khnyang jingpang ha kamet ka jongki ban lat ru na ka ban jingpan pen spread ban pen bit pat iki khun ki ti ki jongki ha yeng ru om ta khna school handa iki khun ki ti ki jongki hiru kum jo ya ki khna school ki jongki bat ya ki para baya hikai lang para baya tailang tila dapat kini kino hikai la da kim tre pa de ban shim ya katakan tika ki ha ban le da kata RT PCR test man ka shipos ni so kini ki kendon bangila iu badru ki khna ki buan sa school ki di ban yeng do online ki di ban yeng do online ki di ban bu kata jingjingai ka ba kum ban rupot bat diang bat mon bat kle bat nadien ki di ban bu kata jingjingai rupot nei wei te na kata na kani anta ru ki di ban dengi ki double mask ki joki nama ki khilung ki dang iu mo khna ki dang pat yo e katika te ki dang jenjar ki haban dengi ki mask ki jongki but man ba ki dep ki periods kumba ka dep ko na ka wi ka class ka wi ki dan skiven cv no hi ki haban de ban that ki jongki na ban use ki to ki sanitizer mo ki bala ai ki na bala penra de ki mi ki pa hang ni ka don ba ka ki mi ki paru na yeng ban pen biang ya ka bam ka di tiffin te ta ka daw ban le pat ban pen duna pat ya ka different time ru te ki shu ai bam ban minimize no ya kata ka jing pen long school te ta ka daw ki divide no ya ka tung ba ong mene ar phongut la ka jong kan haki alternate days la ne ka ju asngi ba kanaru la ka jong timing so da kini ki kendon ni la shisha ban te la kam ya kata ka jing pur tau khnyang ti ka ka jing men toy jong kani ka online learning la dang ya pet kham tam ba kini ki khana elementary hoi ki buon ki jing men toy mo ini ya lechonim kong shika jinglong jingsuk ki men step ne ki pet tu lawan email kim dan kam kre school kim dan kam banda hak ban song tiffin kim dan kam ban ate ki khun jung ki kam suk ki khna ki ba kham rit le ki kes ngi no ki la long school pra baje shubu ki bu online class khandai baje ti ki la ki pra baje la ni ki bu pra baje ki la ki nyu baje na ba ki re ki la wan show online class Dene, Henry, the village patcha school the pi banda kre the krum the than kis new ki bajrong snu lipi kasum kasle happen ko pen subai ki kum non play school kum to jing Henry kata kan ka convenient kata ka dika mat ka baning kong mo ka ba ar pre ka dika ni jing long flexibility te ba ba pila ban attend kan nu ko por kam da don ka jing e ka jing ta pi dei namar balem dan kam ka jing ya kato ka jinglet school mestep bani shong kalimo banlet shidu sha kumenta ban wando line class ka to ka traffic jam ka kina kita so flexibility of timing ro ta the affordability ro ka low cost namar ba affordability kumot menta ka bay let ka bay wan ngi ut ba menta le ka prthairam
dekat petrol ru kelarem ke bam gadi ru kelarem te kan ke jing song tiffin ke bailet ke baiwan ke basang taksi basang bos ke alhamdulillah te kita affordability ru la kham long minimize ke kendel la shushong yeng sediti internet jung jio la yo ban le de te kita kita ki jing mat ba dan kam tam but katuka jinglong kumpan ong kumnum tu ba affordability kata ka bokong sam kam suk tiki khna hi si kam jai tu kini ba kham rit le ban khithia am step ka long ba e bai ki kham suk kham san ki kham tre ban shongi classes ki jong ki kham long mood kamudi kamud jong ki ru kham biang kan te de ha kani ka pat ba ong ba kita ki jing men toy ki ba ke don ha kani ka online classes te ki ai pada ki jing duna haba phipai ya kani ka online learning lani ka online class dangi pai pat kini ki jing duna jong kani ka online learning pan ko mangi da ong mo ha ka social studies ka jong ngi men try ni ju puli man is a social being ni ha bandon ka jing e kendu lang ni ha bandon ka jing we learn from each other te kham tam le ki khna ki bret to ki khna ki ba he man ki la ju yo kendu teng ki parlo ki parjor tapi ki doni ka jing long ka mental ill health ka jong ki ba kim la ban kendu inu ki shat long ba shu shat khop wat ni ki bala rang ba rong idang sngo kum ta mo ki khna le ba pli ki dang de ban long free in an environment of freedom de tikini ba ret le ti jing isen a namar ba le they still need friends ban socialize de ka tu ka ja no ka society ka jong kham tam ka society jong le ni don kam ha ban kendu be ha ka yap ka im ha ka pang ka shitam ha ka khawai dawai ki men ki khon ki tik jongi mo de ha kan ni ba ka school hi shi ong ka yeng ka ba ar ba kono hi kai ga ka second parent mo ka kami ga ba ar de ha de ha kan ni ka de ha kini ki jing de ha kini ki jing ki ek e ba ro ba kita ki jing duna ki don ken de nang ta bangin da phai pa de ba ka experience of learning ki dang de ban yo exposure ki khna te kalong ni ha ban kumbang ban biang ya ka ju bangi ya nang iwe namar iwe iwan na ka yeng ka long yeng long sem iwe khna kham tam hang ni po shalong lai ki don na ka background komenta ki khar ki bengalis ki don la ka jong community kini ki punjabi la ka jong kini ki nepali la ka jong ki khasi la ka jong ki garu la ka jong pat ki jaintia la ka jong ba kum ta de ter te ki yo ya kendo ki yo ya mix ki yo ya tip ki nang ban learn from each other so kani ka interaction ka jinga kendo lang ka bakong san palat hangi ki brio ka du no kan ka jinga dei ti ki try ban long isolation no te ka to ka jing long isolation ru ka ta ya ka jing mut ka jing perkhat ka jong ki kam lon free kan te nang tap dei ngi pai sa ka shkowei pe de ba technical issue ni kan ni le ka problem ka khrau ha tang shulip light myo shu ka network myo ban access wat ka internet ne wat ka wifi ne wat ka baklan kan nuru wem dan light dan issue then hapor barang le ki exam ki test ki jong ki ka ja no kan san ki la de ki long panic ka tu ta bai ki ka frustration ka jong ki sei khna ha ka to ka moment ban express ru kim la namar bale ban le shinu ru kim yo mo ka ni ka kum ka ni ka pandemic mo te ban express than ru kim yo namar ba kim yo ban ye kan do perlong kim yo ban ya ayu mo shu in betang hai to four walls of their own house ban ma re shabar long ban mi shatur long te kini ki jing e ki ba khrau bha ki ba dei sakinong hi kai ru ba pli ki don ki ba long pet min last year te ka long kata shibun phi namar ba kinong hi kai ru ki pat long used to it ki don lili ki ba long digital ayura awareness ru kim don kim nang pe kai kum hayeng hasam la jong kinu hi kai ki bal ajan retired ki ba ani ba pli kin rat kin haban learn tangga android phone ru ki dang jinja ki le skir ki training ki le ki la shu pendik ya ki khon bun ba penyerap ki khon ki ba ladeng ki don ki khon ki bal anang ki bla tip te biang kan ndai ki tu ki ba sa shenong kondong ba pli le si ki khon ki don chesor sheshlo lani ki kim don lang khat ko moment ka ching e ka ba khra ndre nga da pet pat man tau snem ka la kham improve kan diat ila kham improve tai jing pendon kam gini ki online classes kini ki WhatsApp kini ki Google Forms ki jong ki la kham long they learn through experience ki no ki ba catch fast ha na isen ai ki long ki battery shitam hadu kata so kini ki te ki jing e ki ba ni shem ha kani ki online learning ka jing yo i jong pi ha ba pe bek puli ka puthi ka ba menchwa
but hakani ka por mentah ba ya dei ba ka online learning ka puli ka puthi mencapai mentah online learning hi kam dan chu ka face to face interaction ndai hendai ban yakran ka dan kam ba ka instruction pila long educated kan we need some instruction namar ngi learn through experience hendai ki no hikai ki role model ki bala ban pan hikai khna ti kan ni ka jinglong online ru ka ta bai khna rit kham tam nama khna rit kidang dan kam mali dapan hikai ngi hing mi mes singi kham ong tum to belin shulem to ngan le bi ba ong mes mtre philipim nang ki ong ngi ngapa I khun la jong ka chu hi so these are the things kam dan chu interaction te habring jung ki no hikai bat ki khna na kata ka daw ki ka learning kinong interest ka jing kwa jung ki bagan tip kham shai ka jing kwa jung ki bani ka du no so kan ni ka pen kala jaitu khna manta kala pen kala kan ni ka pandemic hi kala pen long ki bajaitu but ngala ban ong hiru ba ki drop out ru kin increase ngapai kai di khna ma ki ong dong beli fi drop beli khna dong kan dong ham tam namar beli ba nga kham yo jing tip te balong exam tengala thal school so this drop out rate so kan sakta hi hadin habot kan ladang im address no wood ti nakaliang jong sarkar hi nakaliang department hi ni dok tong hi kai hi ngi trish tom ya kata kan ba kumnu ban bridge sha ni learning gap chu kini khna tingi duai ru ba kani ka kubet kan kani ka jing khlam jing pang ru kan kut no khanang ba ngindang ya no shakhmat bat le sia lada kadang don ru bagin te la kam no deki bangi shimi tika ke jongi tenang ta de ru ngi yale hi shitom hiru ban yo kita ki some solution kumno bangin penya ikini kenang bagi kena ke jongi kinum du than ni kini ki jingnang jingtem namar kani kan sakta shibun e ti ya ka ba menta hi kani ka ba men shwa man ka sok namar ki ya kan du ikino hikai menta ka e papi kuman syukran no mo hakini ki banai bala le ngi yo puli ya ka we ka news mo shaphang ka education ba ka education hakani ka ri ka jongi kala dan haka last level ne ka shatrai do ka ika ba fidan ban ong ka daw iyu la ka daw jong turu kat kumbang mar bangi dei hakata kita ka dei ka last do ru ki shim na ka to ka PGI ka dei performance grading index ki variables ba bon ba ki dan to kidan ki accessibility kidan shifang ki infrastructure kidan shifang ki learning outcomes etc ki bon hang to ki variable ki domains ki ke ti ka tu bro ka dei bele na kani ta na kani lockdown hi namar ki ka lockdown connectivity of the internet and accessibility to the services of the internet namar ki haban pendap nando block level to perkhat de pi sha let's say like crop block kharashno PO accessibility internet tika jenjar bangin pendap ka jenjar sha ti namar baki pendap ada BRC level ngidon ki staff ki position ki biang hendai connectivity ki electricity pat de ne kini ki daw ki ba ka tu ka PGI jungi kala kham hiar hendai menta ngin sa pe ngin sa improve ngila tre ya kata ngila ya work out hina ka department ki jungi bangi kumno pa ban pendap ikita ki forms ngila dap ya ka procedure menta ngin didang pa shapo ka sarkaru jong ka India ro ngin pe kumno ka report menta kai namar ba ngila trish tam dan balai yo ko bedru dan balai yo ko bedru na ka tu ka jinglet pendap tu ka form PGI namar ki bon pra ki domain so kila trish tam kita ki BRC ki CRC ki jongi kinong hikai ki block level staff ki district level staff hadu ki state level ro ni ham shong tha ni trish tam hi kata kumno hendai ka di baro hi ka main hi ka na connectivity kimyo ban pendap bapli ki kwa ban tre ka kam ti ki jinjar kata kai de na kan ni kan ba ka sahiar ka to ka jing ka education jong isha po te an try nang ni shakmat hi ni haban kham adkar ban kham tre shitom shusho ni ki staff ki jong hi ki biang lun ki training su ki la yo ba biang te nang ni shakmat kan sakham improve ya kan ka system jong hi ban ngatharai ngakar men hiru bakan kiu ya ka index ka jong hi pita ka PGI jong hi ni song tanat kong kata kajing pensyai jong pi tika ik ba fidan bandong nam ta kino hikai ki jongi ki khana school ba ki kmi ki kapa baning e ya kino hikai kumbang ong hi ki role model ka ik ba ki le kino hikai ki khon khiti ki jongi ki penbot pa
namar ka ega bokran kino hikai kata ka David kam tami khnarat le ka David word khna heru ki ba it hi la kino ka jingpuli ki ba it hi kino hikai ong kino be ba ka hikai ma phi kam le ba hikai imes ngatan bet ka bong imes kita kino hikai hi ki deban long kita ki ba yesha long kita ki ba 3 minute 3 stam but sngap ya barwa ki khna ki jing e namar bat yala diru ki diban long ki batingen kanang ba kani ka covid kanda kata ru iki hawa nga so tho ka jing e ba khrau ha kawan haki namar ban learn biang new things mo ba ngai fi ban pandon kam ki ki digital device kalong ko ba e shirkom ndai tamba kino hikai jungi hi ki de ba learn very fast ki long fast learner ko ba ong no kino hikai ki tristom ha ki ya le kat bala ban pen yo be ko jing nang jik tip ikna jungi takadaw kino hikai hi ki sacrifice everything te takadaw kidi ki kata ka message kadi ba kidi ban tristom kidi ban long ki ba jai bat kidi ki ban long ki ba la ban pen so thu ki kna bat ban long lu ki counselor ki hakini ki porle kham tam mi ki kna ki bala khata ya ka yin ka sem ko jong ki da unu khnyang bagi la have problem dong teng mo ki du no ilai ki mi pa sa marwai henry kidi kino hikai ki ban kong tam kita ki counselor ki bagala ban sngap ki khna so kino hikai hi kidi ki ba trishitam bat kidi kita kino hikai ki ba biang ban yalam ki khna jungi bat kari jungi hiru kan sa develop de na hi kimi ki paru ki ban don ko ki ban tapan lada phi pha ela ki khon ki shala school shiki school phi de ban pen biang ki pen khoi pen subai ki check ki bar bor wala ki khna hero namangi dang haban check kimi pa kidi man check wala ngi arang ba kan ru ki kimi pa hi kidi kimi pa de kata daw responsibility jong kimi pa ru kadi ban don hakani kliang kham tam le men ta ni ku bet kumno ban pen khoi pen subai la ki khon ki tiffin ki jong ki ban pen ra ki na sanitizer nang ta ban pen don ban pen phong ki mask ki jong ki ban batai ki khon ki ti ban ong ban kro ki ban ong ba nai ban ya mix thanging ban ya kren than ban ya lum than di ban ko ngo ya la kino hikai bat ru maintain ni ga SOP kan kata ka distance ga ban ropot di ban bot ki don ki an ki bla ada sarkar kan ki kimi paru ki di ban longum ta tikini hi ki message ki banga a shaki kna aki kimi pa ba kino hikai hindai dangi phai pa chi khna ni ongi khna ru ki di ban long ki ba adkar la dia ki ban don kata ka responsibility kan ki ban skit chim ka jingit clear la dia ba nga ngam de ban long unong ra khnyang jingpang hindai nga de ban long bangi ko ban sngap yala ki kimi pa ban sngap ik jing hikai ba ki ai kino hikai bat ban maintain bhai kata ka protocol ba ada ka sarkar mdei ban site la ki bat ban dum dei ban le halakamon namar unyuk nyang udang don hi apreng jungi so we have to live with this new normal ngidi ban em ha ka jing along bat unyu khnyang tena kata ka daw ka covid bat kan ka pandemic hi ka pat kut kan ka khlam ka pat kut tingi di ban long ki ba adakar ban pendon kami ki mask ki jungi dangi ya shrum shneng dangi le ki school bang maintain ni kata ka social distancing bat bangin sat ya laki ki jongi daka sabon bat ka lani daka sanitizer tangkini ki kentin hi kidan kita ki message bangin di ban a shiki ki mi pa kino hikai bat ki khna school ba i ki jongi kuble shibon kong tinga kermen ba baro philaya song thu bat la shai halor kani ka phang hadung ine kando biang pan kuble shibon